iro itrai sesin pat ngai kuble pi baro ha ka teng ka tiang tam ka jong uji su te menta ka sngi ngamon ra shapi ya ka jinghi kai henry kindiat ngakwa bangan pensyai halor ka ne ka benta ka ba don iwe iba sngotu baklaya daga bapurom ngamdom ya pi sngotu baklaya henry ngam dei ka priyo ka ba hikai la ka hikai kum toi ki priyo henry kada don daga jingkhot ka jong play ba ngada penlut por shuwaru banduai habanga ai ke jingkai banga juduai ru na ka bentaya la de banga juduai ru na ka bentai ki wei bangin om hikai bakla namar ba yo kawan ra penban ka jing ngosi la ne yo ngi ya lam bakla penban yo pa lang jong play ti ke e kata ka ba ita i briu ilong persya enga ka de ha ka tu ka jing kai ka panga hikai shapang ka ya jo ka jing ai ka tu ka bentang ka banga lo ong baya ka bangi klem thu ban le pop ya kata om junyo ka pop ti manu bala ong yang ngai kata ka tien ti ngade ka brio ka baju duai bah bat uman sim uble ujuan ban kran yang bagi kuboru ki banga ju ai shapi ki banga ju hikai shapi ki debi ki ba uble uwan ban hikai yang te ngaju hikai pat shapi te kala don ka por kum to habanga le ya kanu kanu ka banga bakla ka banga klem thmu khnang ban le te henre automatic nga shukum le bakla bat ting ting ngam tip ru ya kata ka banga la le te henre ublei pat hajing pho sneu man miet u shai wan pan pawe nga ba men ne ka ek ba phala le phala bakla te nga sa so tho kan ba pleng ngala le bakla te nga jule ban pan map no na kitu ki priwi ka ek ba ngala le bakla te henre nga shai sngosi balai nga le kumne balai ngam tip ru haba ngala le ek ba bakla balai ka nga le pop kumne haba ngala shakri utrai balai nga pen mong utrai balai nga pen sngosi utrai henre umen sim ublei upentengen nga uong ba waju penrem ya la de na mari ka ek bangi klam tmu khnang ya kata ublei jutau wat ya ki bangi lat mu khnang ru ha bangi kloi ban kla ka bamot thau kloi ban map no yangi te ka no tam ya kata le ka ba ngim shem lat mu khnang bangi lepop te dei na kata kata pangasuan ra ya ka kentin happy ka ba nga ong bai ka ek bangi klam mu khnang ni klam tmu khnang kam dei ka pop namar balai namar ba ting ting i klam mot bangin le ya ka ka kam ka ba bakla re automatic kasulong hi ten re ha ka por hi men siu ble pen kundu no ha po jongi ting ting kadon ka bangi tep men siu ble pen kundu no ha po jongi ba ngi kla ka ba mot no de na kata kata bangi yo no hi kum tu ban kla ka mot te ble da nyau ya kata ba kalong kata ka pop ka ba sang ne ka ba khrau hado kata na ma bale na man ngi klam tmu khnang te bangin le ya kata te ya kata ka jingsok ka ba ublay ulak kular jisu wang ba ya ka jingsok ai ma pi om dei ka perthai ka ba ai te hai tu jing baklai jing dunai jongi ngam ngim du no e kata ka jingsok ka ba ublay u ai yangi namar bale ni khalam da thmu khnang bangin le e kata ka pom bat de u ban simu play hi u pa pensya yanga ya kata ba ya ka bangi khalam thmu khnang hi kamut ya kata junyo ka pop la kata kamdon ha ka bible ka bala ong kumta te hanrai phi ru ngai phi sngo tho hi ha ba phi dang long hi tang ki breu wala ka bible kala ong makna yaw bala khana ble la ban laptop te hanrai namar bangi dang long tang ki breu ngim la ban laptop kamut kumno ka ba mot ba ngim dei ban thmu khnang ban laptop gede kata ka jingmon te ya katupat ka bangi bakla dei na kata kata bo mensim uble ong nga ba om nyo ka pop na bale ngi klam thmu khnang tang ya ka ba la thmu khnang la nyo ba ka de ka pop han ya ka bangi klam thmu khnang la nyo ba ka de ka jing bakla ban uble ukloi ban ma wa la da ka de ka pop ru ma te ka jing bakla le ulong la kloi ban ma no kum to hi bangin om penrem ya la ding ba halor ka tu ka benta ka bang ong ba ha ka ya jong ka hukum marsin le pop lasha penya pat kata ka de ka jing shisha om de bang akren shapar jong ka bible pinda pena exodus kal nong ka ba arku wei ka khot ka ba khat ar hado ka ba khat nyo pin lap hang to ba la tho shisha ba la da lap yo brio ba penyap brio ka mon on sha penyap no la da lap yaki ba tim yaki mi ki paru on sha penyap no te kata ka de ka jing shisha haraya jong ka hukum kalong kumta lat no tang kitu ki brio ki bala le kono ka pop ha ka bari om dan bayo i mano ru te ka mot kilat na kata ka jing sha penyap te henry ki bale hi kono ka pop ha bayo i te ka mot kin sha penyap pe ni kin mau ke tu ka ya ka tu ka brio ka ba klim ru ha ba ki wan ra ho jisu ki ong kat ba kup ka anjong moses kat ba kum ka hukum jong moses de ban nan thamau na mangi lalap ye ni ka brio ba ka klim henry u jisu pat u klim
uklem sya ban len temau haba ujisu lu ong nu baklem la pop un len temau shwa un sedang shwa ma u te henrei ki klem nuot ban le ya kata bat ngi I ha ka ya jo ka jingai ai te ha ka ni ka ya ka jongi u ei u tau brio haba utimi ki pa pa sya penyap no ngam pat yu I le se yo don ha ai ngam tip henrei kat ka bakot ikini ka kmat ka jonga te ngam pat yu I kumta wat ikino penyap brio ru don ki ba like no don pat ki ba sya phasi hoy te henrei mar kim sya penyap kumto ki hap shwa ha ka jing bisyar bat ki yo ya kalat ban kela ka bamut lada ki kela ka bamut te henrei idon pat ini ibala sngot ho bakla nga ngam tip ha kanu karukom I sngot ho bakla ru ngam tip te henrei ke ka ba nga hikai shapi nga hikai betang pat kum ka ba ublei ula hikai yanga pat ngam jukwa bangan pentam la ne bangan penduna bat ngadai ka briu ka bomdon ni ka jingnang ka jing start henrei haba ublei ula khot yanga ngala ko ngu bat haba ngala hikai ki briu ru nga hikai be ka jing nga hikai da ka jing sngokia ki briu kim dan bai kali ban shani ban pha duai hanga ngale ji nga perlut hi bai kali kata ka di ka jinglong ka jonga ngam don ni kata ka donut bangan syakriu ublei na ka benta ka pisah lada kalong na kabanta ka pisa kam dan jing mentoy nga ada nga tre be kam nga bang ju tre namar bang shon dukan haki sngi ki bala let no haki snem ki bala let no haki por ki bang let no lada ya ken ha ni ka juk ka bamenta nyopo hajar shi bna nga dang la ban kamai handai nga dang khamla ini isan hajar ibau blei ukur khu nga bat menta nga shu tre nga shu pli dukan manu mala jan met men singi baro hi singi aju pulut por ban syong haki jat ki jong trai ban pen kre ki khubor ban duai na ka banta ki jong ki brio bat kam dei hiru kamon ka jonga bangan trai ka ni ka kam re ba bleu legit nga ngalap ko ngo bat ha bangan le ke ngale be na ka banta ban long ka jingkur khui ki brio nga ai ki number phone ha ba ki phone nga ngam ju ai daw ngaya slok bat ki nga hikai ki nga ai man si me ki ngam ju thmuru ike barok khoi na banta ka do han renga thmu betang na ka banta ka men sen banga ju le ike barok khoi ka jing ye banga nget phi hi ru ki ba sngap ike jing kai ki banga hikai la phi sngap hi da ka men sem ka ba shisha phin sngo tho ba kum no nga hikai ya phi nga hikai be da ka ta ka jing ye da ka ta ka bangan hikai bangan pen bakla ye phi lane banga don ni ka ta ka jing kwa yo nong na PM ngam don kata ka jing kwa yo nong ai ru em bau ble jonga le sya hi ru yenga iki we ngam penrem ada ki priu ki ai pisa om lele hen rayanga uble ula dep ong yenga ada ki priu ki ai pisa pa wanam shim ada ki priu ki pen bor yenga ngatap sapla jing ai ngu ngale ke barok tang pa pin yo ka jing kurku kam de bangan yo jing kurku manga hen ba pin yo jing kurku ma pi banga yang apat uble un kurku yenga ha banga tre da ka donut ka ba khu ya ka kam ka jong uble tenga ngan pila sngo thu hai tu ibenta ibanga ong bai ka ka bangi klem thu ban le pop kam dei ka pop kam dei ka banga hinga kren reu men sim uble ukren ha po jonga upen sung thu inga bangam jude ben penrem ya lade namar nga klem thu khnang ban le ya kata tenga ngan pi sngo thu ya ka banga kren te to uble un yo ban kur khu ya pi ya ro itrai